Hello paralok baroh, te mynta ka, mo, ka DRT ka la pynlong biang kane ka exam MTET jong u snem 2026. Te nga kyrmen ba baroh na phi, mo, kiba kwah ban long ki nonghikai, kiba la dep ban pyndep ïa ka training, mo, D.El.Ed lane B.Ed, lane kino kino ki teacher training, mo, te ki lah ban apply. Te ka application kan sdang naduh u 20 tarik jong u bnai March 2026, bad kan kut haduh u 5 tarik jong u bnai April. Te exam kan long ha ka 25 tarik jong u bnai May. Te baroh te sngewbha ban apply ha ka por kaba biang, namar ba wat nym ap than ha ka last date, namar ba ïoh phim thut kane ka time, mo. Te ïaleh ban apply kham kloi. Te ka la ai ruh ka syllabus, mo. Te to mynta ngin ïa peit ïa kine ki syllabus. To kane, mo, kane ka Meghalaya Teacher Eligibility Test MTET Handbook. Te hangne la don lut, mo, ki detail, mo, ne kum introduction, phi lah ban pule ïa kine, mo. Te ïa kine ruh phi lah ban download na ka poh jong ka website jong ka DERT. Te to ngin ïa peit, mo. Te ki NCS teacher ki lah ban apply ïa kine, mo. Te ki kan don ka paper 1, paper 2, mo. Te hangne la thoh ba ka paper 1 ka dei tang class, naduh class 1 haduh class 5. Te ka paper 2 kan dei naduh class 6 haduh class 8. Te kiba apply ïa ka LP, te ki lah ban pyndep ïa kine ki jingpule haneng, mo, kiba la peit hangne. Te to ngin ïa peit ïa kine ki, ïa kino ban, namar bun na phi kiba kylli ïa ka pass mark, mo. Te ka pass mark hangne te ka la thoh, mo. Don hangne hapoh, mo, pass mark. Te hangne thoh ne ka qualifying marks, te kiba hapoh Meghalaya, mo, ki ST, te kiba pass mark kan dei 68 na ka 150 mark, mo. Te hangne la ai lut ïa ki syllabus, mo. Peit ne, kane ka syllabus paper 1. Te hangne la ai ïa ki Child Development and Pedagogy. Te kan don sa ka English, te kan don sa ka Mathematics, te kan don sa ka EVS, kan don sa ka Khasi, kan don ta kine ki language, mo. Te kum kajuh ruh ka paper 2. Kane ka paper 2 ruh, mo, upper primary. Te hangne ki don, ka don ka Child Development Pedagogy, kan don sa ka English, te kan don sa ka kiba shim maths, science, te kin ïaleh ïa ka Mathematics bad ïa ka science, te kiba shim arts te ki lah ban ïaleh na ïa ka social science. Te tang kine, ïa kine ki notes jong kine, mo, nga la upload ha kine video jong u snem ba la dep, 2025. Te phi lah ban check, mo, ïa kine ki topic ba dei bad kine ki syllabus, mo. Te da don na pdeng jong phi kiba kwah ïa nga ba ngan ai biang kine ki notes, mo, te ngan sa, da don por ngan sa ïarap ïa phi ban ai lang ïa ki MCQ, khamtam ïa ka language, mo, ka Khasi, namar ba ka Khasi ka kham, lehse, mo, ka kham jynjar hi. Te to tang kine, khublei shibun, mo.